Kum shibenta banmat barbanyo iye ke jingkhoj ke jing suba hapo ke shinong athau ka dor bar shinong dulong nar nin ke singi kalapan long da ke jing pun khoj shinong ha ka bagi nong chang shinong kilami renti bania shimpenta ha kene ke jing pun khoj shinong da ka bapan khoj ke lenti ki singkin kinala bat ke telong bat ha kene ke jing pun khoj shinong lasdang da ke jing pun khoj hala ki dong bat pun kut pat da ke jing ipam ja shinong ha dor bar hol ha ka balawan bania shimpenta da ki long kmi ki long kpa bat ki khon samla Urang ba shinong dolong nar uba em karshandi ulong bagane ke jing pun khoj shinong kalong ru kum ke jing kendu ki pai ba nong shinong ban pani ke jing terli ha ka ba ha ka por steng sngi la pen long da ke jing bam jasngi Seperti senang dah. Adan, lomba yang tu yang nak. Ini nak kalian kesenong, le penbaik penkut ya kena kesenong, ha kena kesmi shooting, bat kepada iru kesinekong. Dengan sengau ban ai kublai ya baro ki pajba jong kesenong kilong keme kilong pa ngayi baki ami renti akan ke sini ke bangila penbaik banginya penkut ya kena kesenong jongi kepada kesenong dulungnar de akan jing syana kalian kesenong ila bu ban ya penbaik ngila ibu ban penkut ya kesenong ASEAN sistem nang makan bang nginyui ya ke jing kut jing subah jong kesenong ketau hi borok kawai ngai kublai kerpang nak benta ki long keme ki samla ki belayami rengkat hakan ke si halala ki jong ki dong ki layadon in rehang ni ngidon hakan ke dong pedeng senong ka balong ka dong ka ba ngiap kham yabun bat yu i ba ki long keme ki adon rengkat hang ni bat ngi bat kham tam ba nang ni sakhmat ngin yu i ba ka senong jong ikan long ka ba khut ka ba subah na hakil yang kidong baro bat lakar ngada kerpat juru nak liang jongki kemeki kpa bakin hikai la ki jongki kun kumno ban le kuj apok asnong kham tam nak benta jongki plastik ki ba la chaju i man la ki snong ki thau ba kine ki plastik kilong ba penjabo adu kata-kata ya ke snong ka thau hi bro kawai kham tam hakane ka por kerpat nak liang jong aku murang ba snong baki kemeki kpa idai ban ong ya ki kun ki ti ba ya ki plastik hin sngobha ban daya naya berat pathar hin sabu ya ki dustbin haman la ki dong bat pin hukum ya ki bakin bu ha ki dustbin lada ki kwa ban bam ya kine ki jingbam ki ba pikit na ki dukan te na kiliang jonga orang ba snong ngam don ni hakane ka por aingu khamtam na baro kirang ba jong kasnong bila mi rengkat akan ke por kin long ki baya trilang hapo kasnong ka thau jongi baro kawai ngi ai kublai ru khamtam na kabenta jong ka BHC ka ba ayadon rengkat hang ne akan ke por bania penkut akan ke snong ka thau ka jongi ngi kum kasnong idon ya akan ke seng ka ba
ga grup kaba ya dan bentalang bat ngikum ka shnong bat hakaju ka poru ba nakaliang ka shnong la penbet ba kendon ka jing yabam ja hangti hapo ying derbar bat ban yadi sya sungobha ya ka ba ka shnong kala penbet bat kala pelut nakaliang ka shnong ya kini ki ai bara